Nganap da kajing siu tenat ya kaneka bau apostol ulakren hakapor bala penlong ya kaneka healing festival ha umroy bat ngasnguru baka day ka ktin gajong ublay bat ngasngu kumet ne hadu kata-kata banyu sngu ya kum kine ki kintin to menta ngan pen sngu ya pi ya ki kintin ki ba uni apostol ulaong. In this revival meeting, only one name shall be glorified. इस बेदारी की सभा में केवल एक ही नाम महिमान्वित होगा And that is the name of Jesus, और the वो name नाम है above every name. यीशु का नाम जो हर एक नाम से ऊंचा है. Amen. Te mentangan kelas caka kasi ya kini ki kintin ki bau apostol ulakren. Ha kane ka jaka ngin sayro tang hakawe ka kerteng kata kade ka kerteng ka bakraubor jong u Jesu Kris. Tang hakawe ka kerteng u Jesu Kris ngin yaro ong une u apostol. Kini ki kintin ki penken mau yangi bangim dei ban bu hakmat ya ki jing sngeu per kenhun. Sngeu si ha kini ki sngi. Bun kilapan bun kam yalade ban hikai ban ya pen kesan balang hooj ban hikai ban scam hakabalang kabangiladon kamlong kababakla Henry kibahikai ban ya pen kesan balang ngasngeu kalong kababakla sibun haduk kata-kata nangta kabaya ben balang kabasngeu ba kajong lajong kabahok kajong kiwei te kabapop la kilangit biang-biang ya ubleiru parlok ke bangamut ban ong kalong ba lada pila syakri hok ya oblei kamper lada pidon hakano makano makabalang skembet hakabalang kabapila don lada don kam ban syakri ya oblei hakawe kajaka kum balalong kaneka festival to ngin ya syakri ya oblei klem ka jing sngeu per balang ngin ya simenta ngin ya syakri ngin ro tang ya kawe kerteng kabakrabor tamjong u Jesu Kris katno ublei ukumen bat unset kemen na kabanta kaneka rikasi ba iet ka jongi ada kini ki minsim ki bahadu arlak duna ki bladon ha kini ka jaka kim simwan na kano re kano kadaw ngis kem baki badon benta ha kaneka festival ki wan ban mat ya ka jing kraw ka jing iet ka jong Kris ki wan ban syakri ban yaro ya Kris omdei tang na ka sintur rengkat ru da ki jing le ken kum baka ktin ka jong blei kalong kalnong kabasan kadkhot kabasan namar fitip scam ya kane ba uwe ubaklim bat ubalik jaklia bat uba ikwa lalot bolong uba meneblei tau umdon kabenta ha kahima bat ublei ong kaktin gajong ublei tengit parlok pilih sngeu nak ka ya ka bakaktin gajong ublei kala keren lada ki kun jong karikasi kinya cisya ha ka jingsha jong ka gospel utrai kumbal ongru ha ka ktin ga jong blei ka pila ban sembiang na ki sti ga jong upol sekinang Ephesus kalong ka basan ka dekhot ka bapra bat ka bakhandai dengan penpule ka kumba kalong namar pila julong meno ka jingdum andre menta pila long ka jingsha ha utrai tayat te kum ki kun ka jingsha namar usok jong ka jing syai ulong ka jing lek bha bat ka hok bat ka jing sisha baro ong ka ktin ka jong blei te perlok ngai pile sing biang sa sisin na ka ktin ka jong blei ka ba ka ktin ka jong blei kalong ublei unai don rengkat bat ka ri ka si ka jongi ublei uniai da ya kinong syun jong ka ri ka si ka jongi ublei unbu ken ya ka ri ka si ka jongi ha pedeng ka jing suk ka jing ya roy porum pare ngin sayo ru ki nong ilam ki ba shifting ya oblei ki badon sisya ya kadur ke jong Kris kumbala ongru na kaktin ke jong oblei na ar ki chronicle kal nong ka banyeu ka dekhot ka bakat saw bat ki deru ki kintin ka ki bangana sngo bang bat ki bangana sngo thiang hadu kata-kata banyu sngo na kaktin ke jong oblei to perlok ngan pen pule pi na ka kitab ar ki chronicle kal nong ka banyeu ka dekhot ka bakat saw ngan pen pule ka kumba kalong lada ki briu jonga ya ki balakhot da ka kerteng ke jonga kin penrit yalade bat kin duai bat kin wat ya ka khmat ke jonga bat kin paino na kilinti boman ki jongki kumta te ngan sneu na beneng bat ngan map ya ki pop ki jongki bat ngan penkhia ya kari ke jongki ong ke ktin ke jong oblei
tang kini ki kintin parlok ba ij ki banga kwa ban pensngyo ban pensngap lang kabade na kaktin ke jong blay tongin ye ij tongin ye map keliang tongin ye syekri yo blay biang ha kawei ka kerting kabat yang tam jong uji sukris ujongi kublay sibun